Ki nongelam joka Hills Farmer Union Central Body nin gasngi kila penlong ya kijingi merjing mud bat ki nongelam na ki district baper ban kerpa di ki nongrep ban lej ban yarap ot keba bandon kamen sim jingkit kli ban yarap lem ya ki nongrep ki basyong basa hala pengam kumta ne gasngi la yo i ba da ki spangut ki nongrep kila hiar harangkat kajasong bat kerashi ban lej ot keba bat kum kadak ban ailang kakti kamon kakti kadiang jongki ban ai jingkrshan ya ki para nongrep ki bedon ha kecingye habai kren badoba Alfon Bot Karsentiu General Secretary ka Hills Farmer Union Central Body ulapan pau ki jing snokmen bat ai kublai ya baro ki nongelam ke bala simkia bat ya weri ki para dkhot ban wan yarap ya ki nong la pangam ula ongru bagathong jong kaseng galong ban penbun shu ikinong ot kaba ha kini ki arsngi ki ban wan Kenang ba kinla ban ot no wut yau kuba mat pendep no ha kasngi sejany nagaleng jong uni nong yalam ula wer ya baro ki para nongrep ki badon kemensim ban ya rablem ban wan ha kini ki arsngi ki ban wan kenang ba kinla ban pendep no ya kini ki jing ot kuba karba kapor kadang ailan ngawat ikan sudah berangkat mulai payah langsung terlalu baik ngap pereng mantar manusan are Terus ini. Are, no, begini. Ini nakaliang Jokel sama Union. Nadu bangiwan banyu kejat. Adin ketu kejingja jong kejingnya kenat apa pengap. Nakaliang jong keseng. Gidan tang kawi katong berkata kalong banwan rapat ia kejing sup hapdeng ka tapat kasinong tapat napo karbi anglong bat ka lapengap napo Meghalaya bakinwan hakalenti jong kejing sup. Tengi ngisku tu bhai ia kejing ya lenti bat kumba ngilapan pau ba kadan ka jingduai bat kadan ka jingkershan juga beriu ke benar sendet ya ka bangila apat banyo ya ka banot ya unu kuba dei namar kata kadaw nakaliang jog hil sama union hadin bangila yoi ya katu ikubor bat kumjuru ya ka order bla pala jog gisi balasya ban ot biang ya kuba hapo la pangap menta kasngi nakaliang jog seng da kawe ka jingtmu ngila lum menemen met ya ka jingalang ka bekerki bat kinong yalam bat menta kasngi ngilala ban wonra hadu san spa tam kinong rep kibade ki dkhot jong ke Hills sama Union nakijaka ki baper jong kari khasi bajantia ban wan yarap ya kaban ot yo tui kuba ha ka tei kalingkha nakaliang jong ke Hills sama Union gidan tang kawai kathong ban ngidakwa ru ya kaban kentu sa sisien pat ya kinong rep ki jongi kiban ajan jong kasnong lapengap kumju kumna baratu namdong namdong b nangta bat kini ki snong ki marjan na ka West Jaintia Hill District ki barakaway ikerpat iki nongrep bakin mi da kamen sim joka jingkit kli bangila ban pendep no yaw ni ko baban ot hapo joka singi sajan hoj ni sngo komen ban ngasngo ban ai kuble ya borok hoj kinong yalam joka West Jaintia Hill District nangta ki circle ki units ki baper ki bala ai ya ka mensim jong ka jingye trailang na kabanta ban penpoy ki nongrep menta kasngi bat ngi kerpat ru bala syai kasngi katba ngidang yo lat ya kaban ot yung ko ba ngap kerpat ban ngayo wer ya ki para nongrep ki jongi ki batbit ya kaban ot yo ko ba bakin wan sakmat ban yarap ya ki nongrep hapo lapangap kumbangila penbet baya ka jasni nangta ya ka bat kumju ro ka rashi ki nongrep kin snobha ya kaban wan rahi nang ba ngila ya kaba nginum pentut yano henrei bet ya kabangin pendap ya kajing ut kaba bakan long kajing kerku ya kinong rep kijongi te lingba kani ka kubor ka Hills sama Union nginang ai kajing kershan baka na ka Hills sama Union nginang geng sitli na kabenta ban ai mensim ya kinong rep habaki kendu ya kajing